Yeroi try, saya silpat ngai ku beli pi paro ha kerteng ke badan bor ka jong try. Te ha kani ke video ngakwa bangan ong ye pi ki badang jur palat ka jing hap nyo te sakol khnang yang ngala de dei kentai. Nation rang sakol ngang ngan yoban ai jing mot ye pi ba phin le kum no ban stop no ka to ka jing hap nyo. Te la da pi hap tang sau san tali te nai kol om le le re un mi shi pau sha. Nakaba pi hap. Te ngan chupen kemau biang kendian Kitu ki batap tupia penami rausnyo. Namarna ki bawan shim umpeniang kamut ki bami re kamut tang si persen ru umdan rathrai namar bana ki saus pa ngot ki bami re ki don tang kombah riu ngot ki bami re hanre baro ki layami. Te ki bakwa hi ban mi snyo tengan ong ye pikir ya katupia. Ada pitap be katupia te bahaban nai tak hi re katuku umpeniang kam dan jingmut hi ba penta namar penami hi re. Lada pita makana ru namar bapi tap tupia. Te don pat kitu ki bala phone yang nga nakamenta ki wei ru ki jing don kam te ngala ong lese kum to ngadang don ki briu te bon kendo yang nga ngala ong tongan sakoli pi te sibet pala phone sama no te ngam itho shu kan yutu number bangan call back te ngam yo shure ban call te ngan ong ye pi wat jule ran re ban phone biang yang nga namar balai Om de bangale sarong la nele arsap andre bangam itho shu ken de unu tu number te namar kata da fi phone nga la da phim yo ra phone chi phone le re kamut long lai lot wat jule ran re nga ru ngalong para breu hi kumapi ngam de ka breu ka bakrau kata ba ki breu ke nom not ban ya phone nga ngala ai khna un number phone ngam ta bangan yo ban chakri bahaya phisia ki badon kam te pilaban phone ha kanu ka poru te ladang ayo kalat ban ra te ngala ra ken te ladang am yo pat kalat ban ra te ngala i miss call te ngala phone te teng pat ngala phone nga sa phone mo fi te henre ngala klep no ken te pi sa phone bet pilaban chu message ru ken de ki mat ki ba kong san palat pi pat da ka message ken kong pen duai balong kam ta te ngala duai ben hi ken la da phim yo ban ye kren bat ngaru ha jing duai pat ngala yo ken ban ra ya kanika ya ka jing jar jo phi jing jong phi ha ka jing duai te don ru ki ba tip nga sa she te nga sa shani shapo sadau shani shapo marjan nyomer te hapo hadien ying mane presbyterian sadau tang badawani kendo ya nga phi haban phone chuwa namar bateng ngale che tingam don hayien te yo sap ken ka jing wan ka jong phi chane te phi sa phone chwa ya nga chwa ba phin wan te bon bahagi ba tip re kani ka jaka te kani ko ompniang phi laban yo tang na shelong te kamut phin yo bena ka ti jonga te lada phi shim pat chamai rang ngan sa ai number phone te lada phi shim chate chapo juai ru don te lada phi shim chate chapo amla rem ru don te lada phi shim chate chapo nongpo ru don te lada phi shim chate chanong stoin ru don te phi laban shim na chatu ru te kamut phin yo kan ya ni ko ompniang te kerpang na kabenta ki badang hap nyu te ngop ha sa phone khnang yang ala da ujur palat ujing hap nyu te la da duna pat te amlele re uba mi un mi shi pausha te ki bala ya phone nga ki bon ki bala mi ban ya kita ki bompat mi bat ki bala phone ru hado menta te dan tang khen dia tang lai ngot ki bajur ha ka jing hap nyu te ngala pen batai ban le kumno te yo don ki ba hap ru kim not ban phone te phila ban phone nga long lai loi nga kloi ban chakri phi te to ble ka jing suk on yo ban kur khui philang baro yaro itrai